Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ka KSU Narpuh Circle hynne ka sngi da lai ka wow pyrshah ïa ka public hearing ka Green Valley Industries Limited, ka wa da pynman ha Lumshnong, dei thmu wow tih ïa u mawshuni hei thaw wa heh 44.58 hectare, wa tip kam ka Survey Larung Limestone Deposit wa em ha Survey Larung. I pyrshah toh hajrong ka yurim wa kani ka karkhana daw pynjet pynpra ka ïa ka ramaw, dei wa kylli leh wa i leh ki paidbah ym sngewthuh ki wa haduh katwan da la wet ki khloo ki kjam. Ka saiñ da kylli ko leh katwan tylli ki company ki wa em hapoh ka elaka Narpuh ki wa da pynjet thiaw ïa ka ramaw, wa khlem da pynbha ïa ka. U KS Suchiang, President ka KSU Narpuh Circle, u wa da ïeng u pyrshah da ong wa kynmaw wa ka spah wa i ïoh i toh ka wa dang ïeng u ñiaw, ka wa ïeng u chah tuh wa ka wa daw jet. Tang wa i khyndaw chiap wan ki wa da pynïoh da ki longshuwa manshuwa, da i wa i leh da i snam wa pynjur ki toh wa kamram yong i wow ri u sumar ïa ka. Wa lada ym em i thaw ka ri la ym em, na jrong wa katte i chit dang jur i, ka lyer dang jakhlia, wa i ud na i tympdung na i tih mawshuni la dang jur i. Kamte i wow jia ïa ka pateng wa wan. Lait na ka KSU da em uwi wa chong chnong ka Lumshnong wa pyrshah, katwa kiwi ki wa bun naduh ki heh ka elaka Narpuh wa ki wa chong chnong da kyrchan ki ïa ka Green Valley ïa i thmu yong ka wow tih mawshuni. Paidbah phi wan bam shap ïa kane ka jingpynsngew paidbah, kane ka public hearing. Te ngi wan hangne da ka mynsiem jong ka jingkhuid, da ka mynsiem ka jingsngewkhia na ka bynta ka mariang. Hooid, ngim don kano kano ka jingmut shalyndet, hynrei ka jingmut hi tang kawei ka long ba ngin kren beit ha ka jingïadei bad ka mariang. Ka don ka jingong ba balei ka KSU ka ïeng haduh kane ka khyllipmat. Ka KSU ka ïeng haduh kane ka khyllipmat ka long ba ngi ïohi ba ki company kim shym la bud satia ïa ka kyndon aiñ ïada mariang. Kane ka pawshai bad phi sakhi ïa kata kaei kaba la jia bad katno tylli ki company kiba don hapoh ka elaka jong ngi ki khlem bud satia ïa ka kyndon aiñ ïada mariang. Hooid, ki ai kam ai jam, ki ai ki development hapoh ka elaka jong ngi, hynrei haba ngi phai pat sha ka mariang katno ngi ïam kthang. Kaei kaban jia ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi, ïa mynta ngi im puhuh. Hooid, ka don ka jingong jong uwei u riewstad ba ka long kumne, ka spah ngi ïoh mynta ngi dang lah ban ñiew ïa ka, ka spah ban ïoh mynta ka dang lah ban shah luti, ka spah ba ngi ïoh ka dang lah ban jot ha kawei ka sngi. Hynrei kane ka khyndew ka chiap kaba ki longshuwa manshuwa ki ai ha ngi da ka jingleh da ka snam, ka kamram jong ngi ka dei iwei pa iwei ba ngin tyngkai ïa ka. Ka dei kamram jong ngi iwei pa iwei ban tyngkai ïa ka. Hooid, ngim shym mut, ngam shym mut ban ong ba ngi die ïa ka khyndew ka chiap jong ngi, hynrei ngi die ïa kata ka jaka ba kin pyndonkam ban tih ïa u mawshun ha kane ka jaka kaba heh kumba phi ïohi hangtei, 44.58 hectare. Nga ong ïa phi ba lada ka company baroh hadien ba ki la pyndep ïa kano kano ka jaka tih mawshun jong ki, ki bud thik thik katkum ki kyndon aiñ ïada mariang, ngi nyngkong ngi pdiang. Hynrei ngi ïohi ba ki company kim shym leh kumta. Ki pynjot nangta ki ïeh shrah kumto. Hato dang lah ne em ban pynim pat ïa kato ka mariang? Da kaba suk nga ong lada ki company ki shim ïa ka jingkitkhlieh, ki lah ban pynim biang ïa kato ka mariang ba ka im biang sa shisien. Hynrei kim leh kumta. Ha jaka ba kin leh kumta, ki siew ïa ka kuna sha ka sorkar, bad ka sorkar ka la map ïa ki. Te kaei kaban jia hadien habud lada kumne shi kumne, kumne shi kumne ka mariang ka nang ïa jot bad ym don pat ba pynbha ïa ka, kaei kaban jia? Bad ngin ïohi da la ki jong ki khmat bad la ngim don shuh ha kane ka pyrthei ruh. Tip kaei kaban jia ïa ki khun ki kti ki jong nga jong phi. Dei halor kane ka nongrim ba KSU ka ïeng haduh mynta ba ngi pyrshah, wat la deng jong phi, phi kyrshan. Hynrei na ka liang KSU ngi wan hangne ban pyndep la kamram ba la pynshet ha ngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei ïa phi baroh.